Na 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 na. Na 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 na. Kane kajing imbang adon Day kajing gay kirpang jong ubana jrong Yang uburing kat kajing kmu Kam kirpang banyak iwe kijing tau jong Kabur kren bating sempang bemlah nyiu Lai shisha tang hau khun bin riu Bor snil to bating tipach layu ay Ringkat kabur jing stad kabajanay Namarngalong bakir pang Yang saban yed laitlan Bayo nga jadeng jong kibemday Jinglong koridor kan shusepe King radia nga kane uong Ubri ubabakin mau tulong Siya nga ukner Yala kakti Kintien sneng badlinti Bade upinito pli Yala ki jong kisko Ban sneng gap ki jing sneng jingi kai To ay kapor To yeng ha jing bawat la day marway Wat pait ne budya jing duna kiway 3 minut pindong kam yala kapor Wat rong ti Kabapi dom to hengko Mam ngalong ubakir pang Yang saban yad laitlan Bayo nga jab deng jong kibemday Jinglong koridor kan shusepe King radia nga kane uong Ubri ubabakin mau tulong Ngaday banrila ka ako Ban burong ban idya ki bahalo Kitien ngan kren ya kajing shisha ki kam ngan le Paday bad bawan ra jing ba Ngan kyar na jing kilaing bad jing ki akti Jing garay jing serong ngan jangay na ki Banwan raya jing suk ngay nya tre lang Ubri ubababar ubah laing ngan long Jinggi kay barit na larumpay Ngan bunong rim ya laway bante Kajing sngiu tu ngan pindong kam kiway yang akim laban penkinran Namar ngong ubakir pang Yang saban yad laitlan Bayo nga jabeng jong kibemday Jinglong koridor kan shusepe Kinrat yang kane nuong